Kumka jingkersian ya ki perlok nong hikai kentai bercenrang ki basyong ya ki hakmat sekretariat nak benta bandawa ya kahok jongki i samla barilang pengrup ibedi wei ki samla kentai ba mi bahasa khmat ban keren halor ke jinge jongki nong hikai school ha ka bai dei bat ke jing bom simkhia jongki bor sarkar halor ke jinge jongki kum ki nong hikai school ki bal chu treisa ya ke kam reklem yo ya jingsiu ke bala ban kersian ya ke yeng kesem jongki ha kane kesini ke mementa ha ke jingwan a jing kersian jong i ya ki nong hikai ki balashong yakhi hasurok ka bahamar persya abad ke sekretariat nagliang jong samla bari lang pengrup ilaong ba ki nong hikai kim de ki nong ra suloi la ne ki nong penthut ya ka yat ke yang jong ki pai ba nong lech nong wan henry de ke sarkar hi ka bla penlong ya ki nong hikai ban hab ban mi na laying ban wan shong wan thia hasurok namar ka jingbom simkhia ban penbet ya ke ki bala dep pan ya keren kumka riu kenthei isamla bari lang pengrup ilapan pauru ya ke jingpitar hadin bagi bor pulit bat ki magistor kilawan ban weng no ya ki bat pha mi no na kane ke caka Shushu ila ongru bagi nong hikai adhok ki yakhi namar ka jingdawa ya ka hok jongki bat ki klem wan yakhi da ka bale persya ya ka sarkar henry ki wan mi hasurok pat yakhi klem da punwit ya upai ba da ka bongru bala da ka sarkar ka wit bagi syong ki thia hasurok aino da ka jaka ha phalau sekretariat ong ka ke samla Segede pendiam ya. Yang kedai kata kento kata kedai bat ke government no tengiru nak kaliang jongi tengin ngim lali ai lagi lakak ni hapan di university. Ini kan mana? Kita boleh tiangni sosi jur ni pendam jur ni kajengle orang government yang tiken di teachers kita panlong inong hikai deka most noble profession ni respect hadu kata inong hikai but ya kau hok bakin hab dawa bakin tong surok am ka kalong heartbreaking kan but kapal thai bro ko wei ka pet ya kajengle jong kinong yalam jong imes kadi jingle ranya kim dei ya ki nong hikai jong ni kim pendik ini kim ong reba disrupt ka public dei maki ken baki dei pan I know the demands but dela ong ban I dei shoot ken ban thok ong si sian hi ba opinion le kata de ban follow up laki actions ken maki nong hikai kim deserve the ban chale truly disappointed with kalian kami dikenakan ni yo ibam ta ki bor pulut ki lawan ban karpat ni kai ba kuni ban song ne ba ki la ko wei ba ka bikin song kai ba plong ni kai ba kim tre ba mi ne am da ki wet bangi song hang ne ba ki nong kai jongi te ba pli makiro kim pa ban song hang ne kading kong e kalong punta te beli kim chuai ba ja kai ka hok jong ki te nang ban makiro kim ban kam ban song hang ne secondly dawat kan hang ne bangi pendik te ai ngah sekretariat min song peacefully kin ni tadi ni di badan arm weapons bakidan da kata ka jing ki banle violence te maki ki most peaceful most educated than all of the MLAs mis kata di jing hisha dinisya ki di kapaya jong kani ka state jong ni kada daw bandong hi ba ni disrupt ya kita kalong very wrong kan ki so gunta ki di banwan kren no ka kinong kai ai no ya ki ka bedi hok jong kim de paki pan kan long kan ro kan maka susi jur ban pe kinong kai la de paki hapot ko